Ka Deputy Commissioner ka Iskasir ka Congressor Korba ka Panjari da ka curfew made hasilnya ka kaput ka Iskasir bat ka Bangladesh. Kani ka curfew made kan trekam hapo 1 kilometer na kaput bat ka jing Panjari kalong bantel akam ja ka jing wandrung kireu keng atir ki runal kinong khaitu bat ki kam runal ha kaput. Ha ka jing Panjari ka bala pelat mentaka sengi ka absan tarik naiweng ajar absan ka DC ka ong baka curfew made ka trekam nado prawaje men made hado onde baje men step la pentip bakani ke jing Panjari kan trekam hado abnai kan thi kala ong bakala don kam ban Panjari curfew namar baka jinglong jiman hari Bangladesh kebala bandon ke jingwan rungtu giri runar kiri khot ki kisengking atiar kinong khaitu bat kinu ki kam pentrim hari sinong kaput ka India bat Bangladesh ka hukum ka akhang loi ka yai ke yang gibre gi badon ha jing thumo ban jam ya kaput ha kini gi benta badon curfew ban yalum breu pelat sangut bat ban ra igitir pen mensau ha kaput nalo ki kam be an kentup ka jing khai masi kwai tumpeu ki mar khai ki biri ki sikret ki sasya bat kiwe ka DC ka pentip bakani hukum kan trekam mardol bat kan ne hadu abnai kan thi